Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali ki laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8,000 pusau. Ka Executive Committee jung United Democratic Party mau kerwat circle hai hasau trik unai lur atar posau klano senyang nak pisah bela shulum kat bela nak babu donation box ban ajing ram ye kong komon wa lang ke ban sele ishim benta hai 13 pan Pacific Masters game atar posau ke ban selong hanong ba Queensland jungri Australia hau nai wing atar posau bario samna Steve Jerwa brandon minta hanong ba Mumbai bani khun hakaran sane kopshat jung India's Best Dancer season 4 Nakaliang jongga Executive Committee jongga UDP mau kerwat circle kalau aku blekit pocket ruang ru yusamna Steve Jerwa ubade utrash nong nagas nong jakram bo uniyo ka jingjop dari jingkersan nem jonggi pat ba nong shosh nong ka jella Ikan tip katno kadon kada macam ikan kain hiru katno kadon kadon sinduk kada kita box yang you strip bon ora ka jingjop nang baju fi mere Labanya fi mere jo strip yak box point badi feel ti bakane kalong sisa ka jingjop box sampai ora ka nang Ini kong asal ban ayu yo blay bala doring kat ikayin kasam ka jongi baro bang layo we ikun jongi ba ila ban ai buram ya kayin kasam ya kasnong kathau bat kumju ro ya ka de ka stage mi khala ya ka jongi te kabaning kong asal ban ai blay ya pi ba rine bat ibabok badai nasinong jongi ba ila fun yangi ban pentip yangi ban wan hangne te tang ka wengi syukur pat nangi kayin kasam ba kin sobha ban yobut lang ya Steve Jerwa ibadon mentah apa India Best Dancer season 4 mentah imla banwan nama ka jing shot ka jong i dang ya jang te po Mumbai te mikir pat ya phi ba pin ni ai kakti ka mon kakti ka diang ka jong phi ki pat ba jong ka than ka sinong ka jong i ban buat ya i ban yo ta ka thong ka jing job khup lai sibon kabana keleng ka party UDP ngilalum market box ke ruyang ya phi manta ka singi haswai ka pinsalet ha Australia ban le jakun ya kejing mare jong phi te na kalian ka party ngimla ban ai sibon ngim tip katno kadon hakane sundok ngilelum kadon desen da ka bas ngu it phi kum i parasinong para thau jongi ban i thmelenti bagare kejing ai jongi la kalong ka bakhandet Andre kadalong ka jingker khu da ka bangi ai kitbok phi nado ka mesim ban ba phion ra ka jing job ka banong ka burom ya kari India kaburom ka state mekhleya bar kaburom ka constituency bari kini kadong ka thanjongi khamtam ki bajing sem phi ai kini kum ka jikir bok rei phi kom ban bar ulai trai kara dolon kan phi phi mer pe bakhya bar phion ra ka jing job ka jing mare Ngai ku blei ni kong ya blei kai rat ono bono thau ba ubla ri sumaringa nado ba gadang kana ado mata bang lalong harji lo kumen jonga te ba ulo bu yang ba ulo thoi nga ha ka teng ke jong ha ka ti jong u bangan sapoi ha ka ne thong te ni kon siap ka kerten jonga ngade ka mun jajualang naga distrik Mokorwat bat Southwest distrik Mokorwat bat naga nong singi moleng te ka kerta jonga ladap nyo phol rus namta te ki khon ladon ki khon pat ladon ngakhakan rengut tang bang adon tang angut te ki kun sil jong apat ladon ado san po saungut te baki kun miau rung ladon nyungut te ngai blei rat ba ulah riu sumaringa ulah ai ngahagane ka thong ga ba menta bang salet ba kun cepo Australia te ni ko ni siap ngai blei ni ko ni me jongi ba mai lala ban pli kala tenti hagane ka sni ban ya raplem na kabanta ka jiyai lenti ka jonga te ublei ulang ka khu doy ne eleme jongi ba nang laban inang laban nang yo berbor ka met ka bakoy ka bakhya ba dagi jiko jingkien sanang laban tresi tom ya ka nega kam salaban tre kham hasisyu ai ba sini sakmat sanang long ita iklul jongari ke jongi thon dega ris ban yakun bati kum ka jing mara jogi khana rel kataro ngam jugon nga habagila ai yanga ban khapti hanga ngade banle ban yatur kan bangala namar bagyong fide banle ban yakun la banta jongari te warla tegari ru ngade ban le warla longum no kat bala dagi jidoi lem ni jong phi dagi jing ya
Dah kerja dua lem ke jauh pi dah kerja kita buat kiri yang jauh pi kita ba rokok kerja long kemi ke long pa kita kon sama ngadai ban lej namar ba ai ba dah kerja lej jonga sekolah seliakan ai mensium nak berta kita kon sama bagi nang la banang tresitom bagi nang bun ki sport bagi dai ban lej ban isim berta kita kon sama te ki long kemi long pa ro lada Pinishim mentah akan dari jing lagi marathon kalong kaba tiyo ke jing mentoy du kata namar pin sayo ke jing kia kalong ke dua ke jing imla ban wat ke dua di jing lai ke jing kia ke jing lagi marathon ngana du bangala lai ke jing lai ke ti bangala ban marathon ngam ju yo jing pang ngam yo jing sitom namar tang siu ngeu banga ladon ke jisitom ngelaki na do dang step sau siteng ngelale ban mere step te endala wan hayeng part klani ko wisit hang tahi ngelaya ke jikot